Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kaseng Sang Partai Hill States People Democratic Party HSPDP kalai ke jingkersian ke Bapura ya ke High Level Committee jong ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance ban penkarya no syakawai perkajaka ya ke jai benreu sing ki basyong basa hapok harijan koloni hapok thamyo molong ya kene lapan pau da presiden barang badu jong ke HSPDP uba KP Pangnyang ha ke jekren bat kinong pathai kubor ha ke sautrek menta unai tung araja ka khandai Ungne presiden jong kesang HSPDP ulaong bakini kibreu kidai ban mi no da ka basok na ka caka ba ulapan paru ba ka sarkar kam semla be jendat yaki kumba kilakam bat keno hanrei ka jing tmuhi jong ka sarkar kalong ban chupan karya yaki shakwai par ka caka ka ba kham khoj tham suba bat ka babiang ka koi ka khya na ka banta jong ki hi rei nagaliang jongi ka SPDP ka jeng scam ya ka rai jong ka MDA jong ka HLC jong ka government ta ba kini ki nong song nong sa hapo katega harijan koloni kidai ban mi gracefully namar ba kamdei kajing be jendat yaki kumbaki ong ke eviction kamdei ke eviction henry kadai kari allocation kin government kan accommodate yaki in a better place namar katega chakahi kalong ke bab depor ya gani ke sarkar jungi bande ya gani namar ba ka jing khamnya jong ka yo balong ka heart of the city ka jing bom itnatsu kutu ka jaka ka balong ha pedeng jong kani ka city lade ban beautify ya ka jaka bandon ki shopping mall lade bandon ki weipat ki mo ka jaka for commercial purposes tenre na kaliang jungi nimsim ba hoi sungu ya ke don jong kini ki settler hang tei namar ki lalong teng de ki spas nem kum ki ong kir ai ke jing sekri ke ba bhatam ya kam ta jong ki jong iru tenre kamut pat ba kin sim ya ke te ke jaka ba ka dei ke jaka ke ba ki dei hok maki ya ke jaka ya ke jaka la hi de government larga hab garis kongsil ne usim ka hab ya ke ba ai patar usim kamut kambe ka jaka jongki ti haba ka sarkar kal idei yaki ban ai ka jaka ka ba khambha ka yingsa ka ba khambha te kam song hok ban ong yaki ba ka sarkar jongi ka haras yaki kata kam DEM ka kam don muri mi em ba kin ong kumta te na kata ka daw ni yang scam ba ka sarkar ka de pen kre mador yaki kiru kin kongu ya ka ba ka sarkar kala pen baik gracefully ya ke jaka ka ba hatam bala pen kre ka ying ka ba khambha ban pen kre bat don ban ong ba ka sarkar jemi ka le ben ka le kho lani ka don krono ka jing thu ban simya ka hok joki rai ban ai ka hok joki da ka jaka sa halor ka jing ong ki ka polite trap ka jing sha ka polite request ya ki gracefully mo liu na ka leng jong deputy CM jongi ula kerpat da ka ba long politely bagade yaki bakin mi da ka ba mo sungu ya ka sarkar bla ai ka jaka ka kham hai ki kan ndai bakin ong ba ngi don kata ka jing le ben yaki lani ka jing khombor ka hok joki kata kan rice ka inter le ro mar kata ka jaka hi gade kam dei joki jongki ni ki ku bagi ong ka harijan koloni long tang ka jaka sa support joki kan tengi condemn ganya ke jong ki kata bat nimla pediam bat begede ban kongu be jaga ka sarkar na pan khai ki bade ban sa ka jaka wala bu khamba ta joki kata ka dei ka ba nong shai kong ba party PE ke ka da thre long bakini hi harijan kim tre mi nang ke ni la shupurkhat ba kani ka jing bom kwa joki ban mi na to ka jaka ka bamut ba kidon ke jing le be an joki pen ban Kendiat lesi gede ginong tray hok bakin sa hak tu kejaka balabu sipor ki ndai lesi kila penongon bankum kejaka khai kejaka pateng kejaka bakin ai jakai gi wepat ki bom dei ki bedai hok bansong te kejing bom klo ni ki ban mi kala ban pen banda kata pan patla da kini ki nyai pen ka la pan pen mi ki jing snow ki ba mo ki ba bun serta prin ke balik se kami pen banda ka
ke atmosphere ke bom sutanam ya paro ki stakeholder ki ba kum ke jai benriu kum ke sarkar bat bar khoi ni kwa pergi ke re dang suk dang ke jaka ba hakanu ke hok pila ban claim ba pini hetman kan tenroi nda bangila khot ha to por tena kalian ke jong ki hi sai gadar ba omdon ba thrai siki omdon ba ke bunai siki omdon ba aisana ki ta ke ki ke step side hetman bat kadu ka cakahi anom la hiru ba claim hetman dalale ru em mo ka 16 area ni wat aga bar sabar ke sil area ru mo ina ka daw ka niru ka long ka wei ka ba ke jing thung hetman jong ki dalale le ka long ka be ai ke te omla ban pedang khamar ka bat kham tam kum ka jai ni jong ki to ka caka tip sai ba ha ba pus im ba ka caka ba ki shong ru na ka de ka jing ibit ibut sim te na ka ta ka daw ka turu ka de ka kam ka be ai ke ba ini ki di ki mot ban sim kabul se na ka ban ta ka jing man tai joki klam ka rim jong ka ai ke